Hato phi la sngewbiang ka jingstad kaba phi ïoh na skul? Ne phi dang sngewdonkam ban tip kham bha shuh shuh ïa ka kor computer? Wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kaba don ha Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Ngi don shibun ki rukom hikai ban tip ïa ka computer. Ban tip kham bniah shuh shuh, phone ha u number 8837274267 lane 8132048854. Wan ma phi, hikai ma ngi, ban nang ban stad ma phi, ban shngaiñ ka lawei jong ka ri. Ym tang katta, hynrei ngi dih ruh ïa ki laptop bad ki computer kiba rim lane ki old stock ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba dang tip top. Namar ka jingsngewdon jingkyrmen ban bha ka imlang ka sahlang ha ka jingïalam jong ki dkhot ka seng HYC, khamtam ban rat dyngkhong ïa ki kam kiba pynsniew ïa ka imlang ka sahlang, u President barim jong ka seng HANM na Mawthadraishan Circle, u samla Lamborness Basaiawmoit, uba bat ruh kum u Vice President ka Eastern West Khasi Hills District, u la pynïasoh ïalade sha ka seng HYC ha Mawthadraishan Circle mynta ka sngi. Ha kaba ïa ka jingïalang ban pdiang ïa une u samla ryngkat kiwei pat ki dkhot kiba la pynïasoh sha ka seng HYC la pynlong ha ka shnong Nongkasen. U President ka HYC North West Khasi Hills, u samla Joblang Kharnaior, ryngkat ka jingïasakhi lang jong ki dkhot ka HYC na kane ka thaiñ, la pdiang sngewbha ïa u samla Lamborness Basaiawmoit ryngkat kiwei pat ki nongïalam ban long ki dkhot kiba pura jong ka seng HYC ha Mawthadraishan Circle. Haba kren hadien ka jingïalang, na ka liang u samla Lamborness Basaiawmoit u la pynpaw ba um shym la don kano kano ka daw bad ka seng HANM lane bad ki dkhot jong katei ka seng, hynrei ka dei ka jingkwah jong u da lade ryngkat bad ki dkhot ban pynïasoh noh sha ka seng HYC da ka jingangnud ruh ban lyngba ka seng HYC un lah ban trei kham bha shuh shuh ïa ki kam kiba ïadei bad ka jingpynbha ïa ka imlang sahlang ha ka thaiñ bad ka jaitbynriew. Ha kane ka jingïalang la don lang ruh u President ka HYC Mawthadraishan Circle, u samla Shembor Langrin, ryngkat ki dkhot bad ki nongkitkam jong ka seng lem bad kiwei kiwei. Ban pynpaw ïa u sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Kaba la ïalam lynti ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew haduh kane ka por bad ki mat mynta. Mynta ka 7 tarik, na ka liang jong nga kum u President barim jong ka HANM Mawthadraishan Circle, ngi la ïoh ïa ka ban ïadon bynta ban rung ha ka HYC Mawthadraishan Circle mynta ka sngi. Ban haduh mynta ka sngi ka 7 tarik, ngi la long ki dkhot kiba pura jong ka HYC Mawthadraishan Circle. Ngi kyrmen skhem ruh ba nangne shakhmat ngin lah ban ïatrei ryngkat ryngkat na ka bynta ki daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew bad ki jingdawa jong ka imlang ka sahlang. Kaba ïadei bad ka jingrung ka jong ngi ka HYC, ngim don kano kano ka daw ne ngim don kano kano ka jingpynbor, hynrei ka dei ka dong shimet ka jong ngi kaba ngi shim ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ba ngi ïohi ka dong ka thaiñ ka jong ngi ba dei tang ka HYC kaba ngi lah ïa ka ban rat dyngkhong ïa kaba bun bah ka jingsniew ha kaba dei bad ha kine ki sngi kiba mynta kiba pynjot ïa ki khun samla bad kiba pynjot ruh na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata kum ki khun samla ngi don ka jingïohi jngai, ngi don ka jingpyrkhat na ka bynta ka lawei ka ban sa wan. Namar kata ban shu shong lynti ngim sngewhun bad ngim sngewsuk mynsiem. Ngi mih shakhmat na ka bynta kane ka sngi ryngkat bad ki paralok. Ngi ïoh ïa ka ban pynïasnoh pura bad ka HYC. Ba ngi skhem ba nangne shakhmat ngin sa nang lah ïa ka ban pyntylun ki kam kiba kham bun ha kaba dei bad imlang ka sahlang. Khamtam hangne hapoh Mawthadraishan. Ngi wan ka tylli ai mynsiem ïa ngi kum ki dkhot ka seng. Namar ba baroh shi katta ka jingïakynduh ka jong ngi ka dang ïai donkam ïa ki shipai. Ka dang pynkhlan bor ka seng ha kawei ka por sha kawei ka por, bad na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Namar ba ka district ka jong ngi ka dang wad ka kyrteng shibun ka jingdonkam ha la ka jaka. Namar hangne ka juk ka mynta, khamtam ki dong thaiñ ka jong ngi, ka dei ngi kren ka kyrteng ba la ba, ka sien ka dong ngi shu ba ka kyrteng ngi kren ka kyrteng ba la ba. Hynrei haba ngi long ki dkhot ka kyrteng shibun ki dkhot ka kyrteng